Kipat ba nong show pisa ha kitnat ba pair jong ka Meglai Rural Bank kila od la nam halor ka jing sha od ka pisa ka jong ki na ka account jong ki ha ka kerteng jong ka life insurance claim ka jing tip jong ki try account. Mario yo jing tip halor ka ni ka jing ja ka Khasi Students Union Motion Road Circle ka late banyak kendo ya ki branch manager jong ki branch ba pair ha Motion Road Civil Subdivision bantuklar halor ka ni ka kam. Nakaliang jong kaseng klalait ru banyak keren ba regional manager region 3 bantu klar ya kani ka jing shot pisa jong ki pai ba nong kan show pisa klem ka jing tip ka jong ki haga jing ya keren ba ka KSU regional manager ula kubur ba kala don shisha ka jing ot ya ka pisa na ki account jong ki pai ba ula kula ru ban sapin phai biang ya ka pisa jong ki pai ba ki bla shot na ki account u general secretary ka KSU Motion Road Circle usamla Ulysses Renthong ula kentu jori ya ki pai ba bakin long ki bahusiar bat pikir nakum kini ki kam thok kam syukor khnang bakin nom sha shim kabu bula ongru ba ka sengkan airport tang ship na ya ka bang ban pin pilot ya ki pisa jong ki pai ba lem kum ta ka sengkan da shim da ki sinjam bating e hadin ba ngio ka jing complain ni ki pai ba jing go jing nam jing pai ba ka jing shaot ki pisa ni ki account jo ki ba ki kecheu hapo Meghalaya Rural Bank hagi trap ki ba per na kaliang jong seng marmat kala yo oni kundu ya ki BM jong ki branch ba per ba hapo Motion Road Civil Subdivision but mentang sngi ka kan tarik ngilayo oni kundu saya regional manager bodon hang ni hanong stoin but hadin ka jing keren na kaliang jungu ula kubur ba hoy kadon ka jing shaot ya ki pisa haga kerteng jo ka life insurance na ki account jo ki rupat ba te haga jo ka por hadin ka jing tuklar jo ka sang ula kularu ba unrefund ya kita ki pisa haki account jo ki pai ba ki bala shaot tendre ka baskolong kolong ba claim ke jingbet jong ki nokon siaw ipsa kabang kala shuot bet ya ki pisa na ki account jong padba te kane kalong ke aka ka ba persosi sikade ha ka ba ki nong tray jong ki bang ki claim burom shu ya ka hok jong padba ha ka ba kila shuot jubor but na kaliang jong sang ha jong por ka pharu kro ka ba shai ba kade ba refund ya ki pisa hapo sibnai lam kumta na kaliang jong sang kamat si bat haple da beteng e bat le bat de kiwei la ne simpat de kiwei ki senjam